Ka organizing committee jong ka KSU Mawlai circle ha ka arpu pratarik bat arpu khandai tarik mentau banai me kala penlong ka jing khandra ya ki Mynder ki bawantre ha ki benta jong ka shnong Mawlai ha ki thain Mawlai yoring heb bat area ni hu. Ha kani ka jing khandra na ka liang ka seng kala lap ba ki Mynder ki bawantre sha kini ki thain ki batre ha ki kam misteri bat shna pandal kim sham ladon kinu ki kot kisla babyang. Ha kani ka jing khandra kala yo ban Pynher Krad kumba arhusan Ngut na ki area ni hu bat kumba nyau Ngut na ki thain Mawlai yoring heb. Na kaliang ka seng kala penpau ba kadang penjur ya ka jing khandra ya ki Mynder kat ba ka sorkar kam pat la ban pentrekam ya ka ILP ka belong kum ka sti ban yada yangi ka jat penrio rit pat bat kumju ya ka jing bompat pentrekam ka sorkar ya ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers 2025 Amendment.